Yeng usamla baklut bat bomlaj grenpa ban yakun ya kejengduk kalong ke bomla ban mudur ba usamla ubakulut ubaduk bat ubomlaj ban grenpa undon ka jingi jingai naman ta kashnong ba usyong sa nakadawa jengduk bat ka jingbom biang hakabor yasngo ba puli ula ha ban pep school na shteng por nengkong uyamu un ya ka jinduna Nri menta ushim ya kejunduna kum ka kabuk siar ban pen urlong ya ka thang baudan ka jing senchar jong ka jingduk hasnong atau ka jingbun kinong dikian bat ka jingbun jot ya ka memarang kila ketik ya u ba unshim ya ka rai ka ba wanra ka jingkela ya ka shnong ka thau barakwai kamtam ya kinong shnong ba i jong ka shnong rengko maulam Kelami kecil berkat bakrau hapo jo ba untai ke jingtrai ba itenan giban kentiu ya ka kam turis ha ka shnong jong u marwei ula yeng rang ba hitiau ban kit ke jing ba kli navanta ban ra ka jingkela ba ba ha shnong hathau ba usyong usa da ka ba ula kut jingmut triang barshna ya ki mau bena ki viewpoint mau denut mau shong thai bitnat bat ki wai Ula jelep ban pek ia ka jingduk hasnong hathau nengkong ula sedang marwai ban penitenat ia ka jaga ka baki khot ka mau langri Henry hadin ushu ainong ya kiwei bakin pendep ia ka jingtmu jong u da ka ba upelut arpo jartingka namanta ka bible la bat ka baibang uni udai shisha usamla upaper bom salia ban pelut naladi tang ban wanra kacingkela ha ka shnong rengko maulam laslap lal marwai uyeng ban penut por ha ka jaka maulang ri ban pen itnat kenang ban kering ya kinong jongokai kabasotunat kalong pamenta kinong shnong kila etrilang bat kenang ban pen urlong kloi ya ka jintmu jong uni usamla kan sapoi kepor bakashnong kathau kan yai kan mau ya ke kerteng jong uni usamla rahai kongsdir udai shisha uriulen ladi nabanta ban wanra ya kalawai ke papernai ya kashnong kathau kamtam ya ki pateng bandangwan keu shaprang klo kari